Kum ka jingpyteng ban ïakhun pyrshah ïa ka jingsniew jong ki jingdih pynbuaid, kata ïa u drugs, kynja bad kiwei kiwei, da ka jingtrei shitom, ki pulit jong ka Assam ki la ïoh ban kem noh arngut ki briew ba don kti ha ka kam khaïi kynja bad kiwei ki jingdih pynbuaid, ba kynthup ruh ïa kawei ka longkmie. Kitei ki arngut ki briew kiba la ïoh kem la tip kyrteng kum u Badal Boro bad ka Milanti Deuri na Phramer, bad na ka liang jong ki pulit ki la ïoh ban kynrup haduh 8 kilo u kynja na kitei ki arngut. Shuh shuh ki pulit ki la ïoh ruh ban kurup ïa ka thuk thuk arshaka kaba ki ju pyndonkam ban khaïi kynja bad pynpoi sha ka jaka ba dei ban pynpoi. Bad halor katei ka jingjia, ki pulit ki dang tohkit ban lap shuh shuh ïa kiba don kti ha katei ka kam.